Kabor Kapatisi TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ki Paidbhur kila bom Naphang ya ki babon tali ki kali bat bongot ki priu kila mansau hadin balakano baka wei ka Kynthei ka badai ka Riewlum kala Shah Kynshleiñ hapo ka bosorkar bakasyong kat ba kadang dan halenti ban lech shalayeng kani kala jaha Bishramganj ka bahabha Sipahi Jala district jong ka jala Tripura katkum ka khubor bala Riewlum layathu ba kateka Kynthei ka dei ka badang mi na nongba Agartala ban lech sessionong jongka sa Sona Mura Hanray hakapor bakadang don hapo kapos udan uwe u passenger u bajrongti bad le Kynshleiñ yaka shua baka bos kan poi ha Bishramganj uta ubriu ulahirno ka Kynthei kadai ke badang puli yaka air hostess ha nongba Guwahati bad kami na Guwahati da ka lingsun ban wansha Agartala ban na Agartala pat kasyem da ka bos ban lech sayeng kala pentep shalau human syapang kata ka jingja hapo bos batang markum tahi ka khubor kala Sapria state ha ka baki Paidbhur kilami ha ringkat uding unaron bat kiwai pat ki tiar pen mansau bat kila bom ya kata ka bos bat kiwai pat ki kali ki badan hangta ki yet kali kila paj bat kila siet ki briu ki basyong hapo kali bat bongot kila mansau u superintendent of police ka Sipahi Jala district u Bijoy Debarma ha ringkat ki pulit ki sipai kila let sakate ki jaka bantem ya ka Jingkulmar bat khamadin katu ka nipor lala ban pinjajai namar ba ka jingbitar ki pajba ki bor penya district kila pinjari da ka section 163 jongka Bharatiya Nagrik Suraksha Sanhita ki bor penya district kila Manaru bamdai ban pensa Jingkulmar ya ki khubor bashi yo sngo nangni nangtai yo kapur ka jingya kanat bat hadu menta kidang toket benya halor kani ka jingja Wat penleno yakani ka kabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta philaban yo hagador lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar chaneng phinyo tang san po hajar tingka amtang kata ka wei ka sopti ka de ka wei ka design tang na ka binta jongpi wan jet nok loi na molai moro bat na mot pran po no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra